ne bapinyalia kamkai enrei bapin la banyalam yarade kumno bapin penkiu yalade yakaying kasem yakashnong kathau yakajalahi morokoi ngasgong kumen hadu kata-kata banga syakhat sopa hakane ka precious meat namar ba ngat yoi ba kata ka jingteli jong ka jat beriu jongi lese ladang idon sejengai nak jela ka jongi Dengidan sejengai nak jela ka jongi yoi ba ka jat beriu ka khamya teli handai dengi poi pa ka snong la jong po ka stil la jong yoi ba ka jat beriu jongi bonsien kidan ka jeng ya pat ya pra ka jeng ya tan terlai khamtam ka jing bisni iwei handai ngayo iba nakane ka jingyalang jong kane ka seng hasi janja students union in long kum kata ka nuksan bakumno khamtam hidep pa ka jat beriu jongi ngibun ki seng balang baper handai ngiduna ka jeng ya teli handai katne piwan sine ban budin ya ka karya ka jong pi nganget ba pipeni ya kata ka example ka nuksa ban ngindan kata ka jeng ya teli kanget ba kane ka seng kadu sedang andai spa jong pulai bat kumta terter kejengya nanti jong kane ka seng kala no senyang syabun nak menta ka imlang salang kamtam ki parado parasnam ki bajuan syane ka jela asam henry ka kubur ka banga kumu nong yalam jong ka jela ngasgoban penpau syupi baro ba piawan syane lese pijuosgo koi ke kentien bateng teng ki bajulet pulis syabar ki longkum kita ki masih setsam telalej ki ki state ki klumar ki yat ya kata kamut bakim tipshu ya kata ka jingkit kli ka responsibility henry ngasgoba kadi ka jingkit kli jong pi wei bakat no ki kemi ki kpa ki jong pi ki treishitom ki kamai kumno bakin penang penstat bakin penpuli ya pi batkumta kadai ka nong kaba pinhap ai ban siu kelayaki da kaba piwanra ya kanam kaburam hakano ka fil hakano ka benta ka pidon ka pipuli pidi ban warra ya kanam ban kentiu ya kayeng kasam bat ya ka jat beriu hi parok kawai ngaken mau dang kini kniat sngi ngi rakhe ya kane ka jingdap lai pusau snam ka sngi yap jong paem wiklif sim hang tai hapo nehu lapenya aja kan ka jingyalang da ka khasi students union ngayoi ya katuka statement ka baai ikhon jong paem wiklif i Andrew Solomar hakabai la ay katuka statement iwan nadu na